Benta ki baga nakaliang ka surjong Paidbah ka beri nyo trep ka dan banyitu syaki Paidbah. Kani ka group ka bangi tau kerpang na ka haga WhatsApp. Na marhiri ski ngimyo bani kendo ngimyo ban pelong meeting ni lum ye kini ki riu khmat na kaleng sudong kari kasi jantia ni tau ka group apa ka WhatsApp tengi la don kumba ars pa tam ki member hang tu. Ki ba bat ki bangi lum ini bagi pengilum kolong ilum ye kini ki ki bejah keleng sodong kani kari hakabedi bat kani ke jing yale Pyrshah jongi ya u coronavirus ti hangning idon kat tu kan ni ki jing ki benta ki ba ni mi hap bat ka rai jong ka Sorkar ka bening kong ka ba ni kwa ban pen pau man ta ka ba kirki kolong ba ya kani ke jing rai jong ka Sorkar ban sya no ya kini ki Nongbylla Nabar Jylla Bukinwan Kadau kolong ba kumbu kolong menta nang no kan simi ginong ya ginong bela ka asam ka bahajan ru mlong kadang dang kiu kadang jenre ba ni ka coronavirus keleng kari India ru migrant kidang ya pet kidang ya kolomar tu ti nang no kan simi kini ki brio ta pat ka wei ka bang yu i hang ni kolong ba pat tang ya kini ki brio le jong ki bon phai na Tamil Nadu na Karnataka na Rajasthan na Mumbai na Pune ka Sorkar kamdan jaka ban ai quarantine ni ki haple shigiyeng la jong ki haple shiki community covid management center ti kan ra ye kini kinong belah nu kan pele maka hi ka ong bam don jaka shu don jing thia shu kan ra kini hang nu kan bu pat ka bam la long ban ra be ba kini trai be tang kata swaru ko government ko contradict daladi yeladi tinang ta ka haga be dei bal kini kinong belah ngi sku Pyrshah ni ba ka Sorkar jongi ka kren kong ki migrants labun ki blayo ban sedang ya ki jingtre migrants laborers parkat tu ni kali pai kam keden ya ka interest jong ki bri jong ki Nongbylla jong ki hadu man ta kim pat ki babur hi kim pat yo ban lek bela balik ka pu ka fast interest jong ka ya ki ni ki migrant ban isha ka de ban pe ki bri lu jong ba ki yo ban sedang no ka jingtre bela ti u chivin de sarwong ba ki migrants ki sedang ban tre ya ki kam jong ki hoi ki don ki balik pai ki da ong mangi pen shong ya ki hagi boss ki bon kit ya ki tu ki returnees wan cheni tenre kam kren ya ki Nongbylla ki ba ki bri jongi mentangi tip ki la jenjar palat nang ta kawing sku Pyrshah juru ba ka government kampat kren ni ya ka jingnut jong ki ni ki Nongbylla bar Jylla ka du ban penyap ya utraishnong kemangi tip ya ke jingja da ka bangi buat ke jing skusne na ka bantai jing ba lursha nyota isamati ibn sora ila sha penyap hakini ka iba ka Sorkar ka le hadu kan dugala pen speed ke case ka ka condition ka bu ya ki migrant ka ki wan sini ba kin le biang kin continue biang ki tu ki ju ki kam runar joki katar ka don kam ka dei ba Sorkar ka dei ban nyo kerpang halor kata nang ta ha ka be dei bat kinong rep jongi mentai pitip uniu jur ubam julong ban samit cisen bla de ban od no de him od ubutai halum menta kasi sejan kim long ban od namar ka sondi kam don ke jakadi tikum ta kim od tangah ka sondi ndai monday la de ban di tuesday la de ban di menta monday sunday monday tuesday kim yo ban di yo jur ka Sorkar kam perkhat ya kata ka bi lockdown menta kini ki jur ki put halum bat ki sim da ram ketika Sorkar ngi ong lopa bapin hab ban pen bana ka jing map ya ram rep namar ka polisi jong fi ketrekam ka kala hit ya kinong rep ki jongi kata ka de goi ka ba ka Sorkar ngi compare ya ki migrant ki Nongbylla ki bana bar Jylla kala kloy state ban le ya ki wan stur pen biang kloy thot team ka pen biang kloy ya ki doyong ban le pen biang kloy nei ya ki ni ki bedok ki besuk ki bril jong ka Sorkar kam don por kata ka de goi ka ba ngisngo ni kran ha ki bala dep ka ong ka Sorkar ba mbit yakin ki passenger bakin kit palat haki taksi kit duna khanang banla ban yada tindai kit duna kemot kala kimla kimyo nong shu namar ba kimyo ruban pen ki ya ka bai kali tindai ka Sorkar daladi pat namar ba ka khamna pisa ka buat tangkin dia teliki bos bani on ya kinong trekam Sorkar hiing hadu ba ki ya thungyan pat Sorkar ka pengkanya di ka an
Tika hang dingi ko aban kado umdai bengi criticize ba ki break kren oka de ko tu ko kom ban maintain dia kata ka social distancing ki thngian ki bos ke capacity kalong ayu ka dabling ba government ka benut bisa banawai bun tli ki bos kat kom ke jingdang company on ki tenri banta naga banta ki bar Jylla ngila pengkrek ba kin yo banwan pai ka ta ka de ba ngisu Pyrshah ba kamla ban le ka Sorkar ni nang ta ngila tho a kini ki point pila ban pe bhanang tu nang da kawi ru bangi ni pen pa hang ni ha kalor ka be dei bat kani ni dawa ya ka ILP ki seng balang bro ki dawa Paidbah bro la Krishan ka Sorkar Jylla jungi ka sha jem ya Modi ya Amit Shah bunong kele bab Christmas siba na dogo dogo por ni sutu ba u insult ya kani ka Sorkar jungi kele ya bab Christmas siba tangkat daga gantin fast day hi ba upha ya ki man bakilai hadu menta bakamlong ni hakui kom ngila mat ke jing ka be de bot coronavirus henre ka dan ka jingger khu ko ngiyo pat naw ni coronavirus nama kini ki migrant ki wan sini bebun hilalai hoi ki dangdon ki basa ki mentang ingi kum ka jai ben ri hingi sko badai ba kan ki bon rung samai kalian nang ni khamat kadai ban biang ke dokumen na ka bentai jong ki dara ka Sorkar kampat pen kre ya kan di kampit ban penrung wat tang wei ru Nongbylla na sebari mentala pun khuj da kan ni ke jingwan jong coronavirus le si 50% la khuj mentara kala long ka jing rap hi bat kum tangi kwa ba ka ILP ke di banwan pi salak ban Wanrah ya uni ya Nongbylla ban sebar unwan be sini namang gitip hadu menta ka jai bani jungi ke donglong lingkrang ni la thau ki ai na this council ka state government kampat sya governor bo on sign kitang syuan sini sita yo kilala ban yo lok ya ki beri jongi tak apa syai kedar mentali kat ni ke jingker do te ngatrai kaban ja nungim na ban tip syu tin na kata gadang ngi kwa ba kini ki kendon ki bangila bu haneng plus ya kini ke we ba bat berangkat ki seng balang bar khoit ba ade ban wan choka ILP na kata gadaw lemda kawan kamta khamot hinum la ban Wanrah wat tang we Migrant Nabar ka Sorkar ka le Pyrshah ya kini ki kwa bu Paidbah unsu thu ba kani ka Sorkar jogi kamdei ka Sorkar naga benta jong khasi jentia garu ka dei naga benta ki migrants kani kalong kaba ha bu Paidbah di ban bo jing khen ya kani yim chu dei ban aili ki nong sansar le jong namar hang menta ba ila yo ya kani kalat ngi dei ban jeng khnang ba ni shening dan kamanyo ya kani ka ILP ka Supreme Court kala pediang ya ka tu petition bagi file ki na school na Assam ba kala don try kala ka ban page namar ka jing ut ngirang dingi ut hi ba ka 372 Artikel 372(2) kadai ba ka bori presiden bo un trikam tang hadien laisnem na kabaingi trikam ka constitution 1950 kabut 1950 ka tu akut 1953 kumno dang pendan kami ka ban ILP ya ka Manipur kumno dang pendan kami ka ban ong ban wengno ya ka khasi jentia na ka preamble jong ka kini ka Eastern Bengal 1973 act tikumta hakedi ka bidi bat ki migrants ki tu kilong ki point nang ta ka way pat ka point ka bangi bu hang ni ka dei ka bay ka bangi Pyrshah ya ka Sorkar halor hi ka Sorkar kam shim khia ya ka ni ki issue jong coronavirus ka kem yi ki Paidbah tang shubo klam deng mas shispat ta ka fine pi ya gol mas rok shakem kata ka dei ka pa ko ben jorong Henry ha ba pi Paidbah kay ka bamahang ni ka long ba kini ki baka ka sak bele ya ka home quarantine kani ka digi jingma ka Sorkar ka admin o deputy chief minister la admin hoi ki officer ki solungo nang no kita ki south pa ki dei ndai chief deputy chief minister wong south pa ngot ki pen khen ya kani ka home quarantine the south pa ngot ki pen khen la da tang shpongot wodan ni ka COVID-19 ru kamut la dep le issue But hang ningi ban biang sisin ba ka Sorkar ka bakala ka top priority ya ka stigmatization kat ba ya ka containment kalong secondary hi lada ka Sorkar ka le ko mele ka Assam ka aya ka kerteng ka jai bat ka address lada kita ki saus pangut kimi cha surok ngiu Paidbah ngilatip ai mapi pon long man mi shong shwa po ying Paidbah le kren kamon ndan jingma ndai saus pangut bami strom dan ba itu weiru tip ka dungur ngal ya kren lang ka dungur ili di shalong kabut pi na ka benta ka stigmatization pi long top priority ya ka pi pelak lan ya ka containment
kata ka de gawi ka jing feel jong ka de ka Sorkar kamut kadang kam ba ka ai ki tu ki keteng snong kama ngi tip ai pikono pila mi nang tu ngila phun pai utau dang de bencong ko dan tain sakat baski ulami laya phun laya tip kamdan stigmatization tang syukur itu ka sau sngi la do bom dan ni nilai long perlok hi kam dai kata ka jing ka stigmatization ka de ka jing kiar naka kitiki number of days bala bu di halor kani kamut menta bon ki jaka iyo khubor ba kalaban ko ma saus pa ngut kila home quarantine ano betim kabaja asam kabaja keleng-keleng kiwan kiyo kani ka covid positive kitiki bela home quarantine ti hangi pat kamut ka Sorkar mungkin ni kita kiba phun ni yang baik sel Sorkar kelap light naga government center quarantine udan halai mkhra manta nuan siying ru ban kit da kali juru ngim nut yang ngim nut ni pen kit da kali khot wan juri ai kam de ka kam jongi kyong ngin le kam nut tang man si ka shong ai ki to yai da khajat tang wat dia li chibit dala kham jan min ani mi thu snong nong nu ka Sorkar kong khimi ka shube be ji tu kiba saat hisgi asgi kibo di baja kata kerkom kim tip bapli dak kali li jong himnur ban kit ban ne khum no dan kata ka de jing e jong government nor ba kam don jaka ndai kadan jaka tik banong Wanrah no ki migrant nak banta kini ki skill but on skill te kini ko we halo jong ni ikar pan ya government ba kan simkhia ba ki kini ki community covid management center pen klanya gitu hagan ni ski bla nakaliang jongi đây có mange criticize government ye kit khialang ye lumjing tip ba ki bon ki ni ki community covid management center ki kim don hapen ki jinge tingili wan ki tu dan shiphogut hakawai ka community covid management center dan ARM dan PPE RAM dan ARM ki globe ki ARM dan i ai shpo hajar ko we sbit i ai shmorun keneng ili menne ki dang beli chabhoi bedan cha jongba bolnes ki le ki thain west ba rasting dang wan cha roj stay bang ai jingarap iki nang ni ko pisah ke bangilum para member ke bala poi kumba arlak arpusan hajar ni sam gum tu ha ba don ship shi nyo shpongut ni ai ko ma shpo hajar ta tin re nakaliang Sorkar ni sul ngo ba hamorun keneng usadar mangkring layo jing tip bagi basa apa quarantine jeng udan we kena bopang kinang mut bagala develop ka la positif iman dikim not chu bantur ki asha hang zur kim dan PPE pentip shu doktor sha PhD kim dan PPE hang tu ngim quality bagi doktor kinwan klem PPE pun sha wan juri ru kamla banwan safun usadar ya ka yo director health ki se pen bai kum kita ki ka PhD kam dan PPE kumno government kong we are prepared we are ready kani ndai tang gawi ka PhD ka bolong kumta dispensary harenja angni yo akin diat bu ai local MLA ndai kata kambiang ki jain PPE jong ki long plastik shu sop manu mala ti kam dei ka kam ba kala ban le kai ti ngi kwa ba gor haba kala ong ilayo kata pho hajar tli ki PPE dei ban sam hok ki sa man ki dispensary ka man ki PhD bakin long ready kitang shuyo e ko call na kini ki CCMC ban ni pe dan mapang kata ka dei ka ba ngi appeal government ka thma ka dang don ba kidang dei ban kit khia nang ta hakawai dei ban kan ka interstate movement but inter-district movement hake inter-district movement Maria Cross Maria Shaphan haupulit Pimla, tak syukros na Jengcha Hills, Piwan Shalong, quarantine kat Sauski. Interstate movement ka clearing hang. Wayu bang bateri po wayu Kharbengeli badan po Jawai bateri po bang. Man ka sitho diang le ka hoti. Mande wan phai biang. Dan kata ke interstate movement bolong prohibited. Dan. National regilap ni kalau kubur ki SU wakibat itu way nong trade jong bank bau lej sagawati wan pai nai so par ki wan minit ki beri jongi ki lab ba penihar beri keleng-keleng ini tip baki tu ki badan po bernihat haga entry point kim la shu labon tan ki kali ba yang lain sumolo mala kemudian badan kemudian bawan sini badan kalau jonga kadan Shalong tang bo kalau jonga kadan Shalong helai kata kadi ke certificate jong ke Sorkar India jong ke Sorkar Meghalaya wafin wana intri sini unong khayi we wan po Rajasthan wan rong haber nihat kai ka kam jome wong ngadon dukan haber nihat epic sino ngamdon puni rong ma shlong wong hoi dei ki pelaj ka dei gum takar ko ngadi kata ka anjong ke Sorkar
interstate movement ka badi ban khang kham tam ka Assam ka nang tiu kan ni yisip ting mdi kan ni ko por him ting than ya kata ka migration ni ting kita ka infiltration ni ting yo ni COVID-19 kan ka Sorkar ka sulong tang kan nim si ketika ka ki khang hang ting nim kuno na makala khya than ta sula bon ki kali ki trok duyong ki bari po trok duyong stel ti ki phet na tadaw balik ka ja kum ni menta hari India ki i ka Meghalaya kadai ke jaka kadai ke beneng hiyo ban wan shong sini kemut lalai ki shong Assam mlong khulit tu COVID-19 jadi ko benta ju kiri India mlong la hiyo ban wan sini kadai ke jakari na tara kadai ban klan ye kinong up thang thi po bernihat klan di ban strict hadu kata-kata kadang isu tu ba kadang yo yang kini ki information bakal leak kadang lagi beri ban rung na po bernihat ban gai ge ini tin po Jylla hills ke bakirung rata syramo nang tay girung balik itu kil night so par kibun kat tu halat rambai hotel gipli na benta juki kalong bakamdan kata ka interstate movement interdistrict te kalong very strict fimla benlej maria bakala dicakem kani ko policy jong kadi ke Sorkar juki iman se ban kenom di bangi don politik sangnunu hakani ko pongi kren be na benta ka jingma jong ni COVID-19 hang ta kaba khaddu kalong ba ngikwa ya ke Sorkar bakat ai ke Jingthmu shai halor khau bak hanyo hajar arspa nyo pundri metrik ton ban ai jingkhen kumno ka pentri kam yu tu khau na bak Sorkar India kat bangi su thu ka ong bak state government kan ai bak subsidi kanang ba khau un hap ka dor ban ai seki Paidbah ban de seki Paidbah ndai umdan kum kata utu khau la nangrem bat ki Paidbah kim tre ban thit utu khau namar na kham tat bagi thit na yo na dukan ki khatwe hajar metrik ton ka business ayu ba Sorkar kelale bat khat nu kele nong ni kwa ba Sorkar kan come out clean halal kani yo kata hi thit kata ne FCI ngi plai kata kita ki shnong gi bala yo mangin sebut din ki shnong yo kalong balong ki kat ration la ke entry ke don kat ration wala ayu kha hundre ki klem yo kini ki points ki bangi kwa ban ai hakani ka janmit leng bajung hi